Kani ka All India Radio Shillong ka khubor an pulia phide meri nongkanti walang. Kimat ki bakong san jong ka khubor mentak stem. Pediang Sengabhau Menteri Rangbado Kari Narendra Modi ya ka jinge penbetban aja ka Shillong jaka sa shirta ya ki petwer bru ki barangdan menta ha ka jila Tripura. Ka National Democratic Front of Bodoland NDFB kelas soy ka soskular sange asiat ba ka Sarkar India kumjuru ba ka Sarkar Assam. Haka Khelo India Youth Games kabarang ya minta ha Guwahati ka jila Maharashtra kadang bathi ya ka nam lado ha ka jingyo khur takma. Ki khubor ki babnya. Menteri Rangbado Kari Narendra Modi ulah pediang ya ka jingya penbet ban ai jaka Shillong jaka sa shirta ki petwer bru ki berang dan ha ka jila Tripura da ka baong bakani ka nyarap shibun ya ki. Haka kerwa khubor jengul Modi uang bagi petwer bru riang kensayo jingtoy shibun na ki skim per jong ka Sarkar. Menteri Rangbado uang baka dai shisha ka sngi ka bakerpang haka bala shim ya ka ni rai. Menin ka sngi kaladan ka jing soy ya ka soskular sngot jingmut lang hapadeng ka Sarkar India ka Sarkar Tripura bat Mizoram bat kumjuru bat kinungalam jong ka jat binriu bru riang bat kani kala penwai sendon ya ka jing e shongshnong jong ki petwer ka bala ne menta arpo arsnem. Ya ka soskular la soy lang do menteri ki kampo yeng ka Sarkar India Amit Shah ki menteri ramba ka Tripura Biplab Kumar Deb menteri ramba ka Mizoram uzuram thanga bat kiwe. Habajin kirani kinang pathai kubor Amit Shah ong ba ka Sarkar India kalamang reus pa klur tingka ban pendit penbiang ya ka jingim jong ki petwer bru riang. Ha Assam ka kanhun kiyang atian National Democratic Front of Bodoland NDFB kala soy ka soskular sange asiat bar ka Sarkar India kumjuru ba ka Sarkar Assam. Presiden jong ka NDFB ubi Saurai Gora Joint Secretary na katanat ki kampo yang ka Sarkar India upapet ya ka than chatay lamingi Satyendra Garg ringkat bo Commissioner jong katanat ki kampo yang ka Sarkar Assam Asutosh Agnihotri kilay soy lang ya katika soskular minsngi palay. Kaladan ka jing yakot ban sange ya ki bakum kino ki jing thombor badan persang wan siya kami jing ekran na kabanta ka jing sok. Ka District Magistrate East Khasi Hills District Shillong ka lapanjari da ka kendon anchi spa sau pusau CRPC ka bakhanglat banyulum brio palat san ngot ha ka dogunu ka jaka ka bahap hapo san spa mitar jong ka yeng darbar thau an ba shipor jong ka Meghalaya ka badan harul bong Shillong barkum joru shi spa mitar shajan ka Meghalaya Secretariat main but additional building. Lahaban penni ya ketika hukum namar jong ke dorbar ke bakerpang jong ke yeng ya ke belabo sengi ban penlong ha ke arpo teri ukela lingkon kenang bakan long ke bayat renti. Katai ke hukum kan terekam na do por prabaji men step ha ke arpo teri ukela lingkon tat hadu bandawai ke dorbar. Komisi Bintang nak jing rakhi ke National Road Safety Day katanat pulit ke badan Haribhoi District lingba ke snat traffic jom ka kala penlong ya ka program ai jing hikai ke bekerpang mensni palai hanong po. Deputy Superintendent jong ki pulit traffic uba OI Masar ha ka jing kenan jong uloong ba kalong ka ek ka basngok kya shibun babon sien ka jing penher kali ka ba klem da perkhat hasurok ba ka elam sha ki jing saw ba jur bat ka jing yap jong ki brio ki babon. Namar kata ong baka long ka badan kam hado kata-kata yaki nong nya kali ban bot perkheng bha yaki kendon nya kali kanang banya dai ladi bat iki weiru na ka jing mensaw kali bat ka jing yam. Ki pulit penyak kali kila ai jing hikai shekin nong nya kali ha ka surok ba National Highway Nriu bat lasami ki kot lingkedop ki bahikai ki kendon an bat demen bot perkheng ha ki surok kali. Kalau dandro ka jingya irali na nongpo siya umsning Komisi Bintang na ka jing rakhi ka National Road Safety Day. Hakaway par ka khubor ka District Disaster Management Unit ru kala penlong ya ka program nongpo Civil Hospital ban penipat ba ya ka jingdon kam ban long ki bala kre lupa lada one half kala not ha ki jing ya ki bahaka nukur kom ha kala way. Kani ka khubor ka wanshpi na ka All India Radio Shillong. Lapelong ya ka dorbar ka bakerpang jong ka yeng dorbar thau an ka Nagaland minnin ka sngi ha Kohima.
Lakot penlong ya ketika dorbar ke bekerpang bani keren halor ke Constitution Amendment ke basis pa arpun riu ke batmuan pan ya ke jing penjalan por shosho sa shposnem ha ke baide ba ke jing bha kerpang ki rolom badi ki judgment riu ki bakhamrit ha ke yeng dorbar thau an Lok Sabha bat ha ki yeng dorbar thau an jong ki jilla ha Tripura ki record CPIM ki badan ha ka liang persya ha ka yeng dorbar thau an jong ka jilla kila penpawi ka jing persya da ka ba mi no na ka yeng kat barang ai jing kran ulat ha ka sngi ka bening kong jong ka dorbar kinong mi khmat ki bana ka seng CPIM kila penpawi ka jing persya ka bajur halor ka jing syakem jong menteri barim ka tanat PWD ubadairu uwai ni kinong lam rang ba jong ka seng ubadal Chaudhry ya ubala keno ha ka jing bamsap ka bandros pa klur tingka Kamashwa kaliang persya kala dawa bade bansange shisendon ka kam politics ka baklem dan nungrim ya ka bala shupen selang ya gidekot kaliang persya ka bagon thupru ya ubadal Chaudhry habai kiran begino pathai khobor unulam kaliang persya uong bakalong ka ka bam smutanat ban mi na ka yeng kat badang ajing kiran ulan hendrei kim dan da ka wai par kalat ban pen i ya ka sarkar lat da ka bale kumte Office Trikam jong Director of Medical and Health Services DMHS Meghalaya kapentip bakan dan ka jing ai dawai polio na do ka arpho terik hadu ka arpho arterik ukulalingkot 1000 arpho ha Meghalaya ringkat bat keri barok kawe lakar pa di kilong kumilong kapa ki badon ni ki khonbet ki bahapo asan snem kerta bakin let yala me ki khon jong ki ha ki jaka ai dawai polio bala penkre de ki health center ki badon ha ki Shillong ki jong ki lakar padru bakinya snok ti lang bat ka jing persang jong ka sarkar kanang manyo ya dai ki khon ki ti na ka jing pang polio Haka Khelo India Youth Games ka barang yat minta ha Guwahati ka Shivangi Sarma ka bana Assam kala job ha ka jinga kop jingi freestyle arspa mitar ha ka top under 21 Usambhav bat Amish ki bana Karnataka kila job ya ka takamak ser bat rupa ha ka under 17 freestyle arspa mitar Haka breast stroke ka basis pa mitar ka Kalyani Saxena jong ka Gujar kala yo ya ka nam Lado haka top under 21 badu Dhanush ubala Mikmat ya ka Tamil Nadu ula yo ya ka takamaksir na preng Kishinrang haka Jiyakop wrestling ka Haryana kala yo artali kita kamaksir haka football ka kanhoni lekai football ki kintai na Assam kala yo rung siya ka semi final tat hadu bayo ekni ka khubor ka jilla Maharashtra kadang bat ya nam ladu ha ka jingyo korbon tam kita kama ha ka ba kala yo life nyotli kita kama ksiar ka kanhoni lekai football jong ka Meghalaya ka mi na Shillong min ka sngi ban ni eshiminta ha ka Dr. T out trophy 1000 arpho ka ban long ha ka jilla Nagaland Utrashra jong ka Meghalaya Football Association uba wanshan bor karkrang upha ya kate ka kanhon da ka jingkit bok kit rubyang makin poisuk poisan sha Nagaland ula kan turu ki rang ilakai baro panyetre lang kum ka kanhon ka baklan na ka banta ka buram jong ka jalala jong senior cell convener uba Hering Shangpliang ukun tu ki bakinyai bat elaka jong ka akor ka buram namarba ki mikmat ya ka Meghalaya Kajini khun ka baningkong jong ka Meghalaya kan long ha ka arphui tere ukulalingkot persya ya ka Mizoram kanyi kendo ka Sikkim ha ka arphulai tering bat ha ka arpusan tering kanyi lekai persya ya ka Assam ki arvli ki kinhon lado na manla ka group kinyo ban rum sya ka semi final ka ban long ha ka arphu nyu terik ukulalingkot kajinge kini ikakedan ka balai pat kan long ha ka arphu pra terik ukulalingkot Ya baro kecil kon an penlong ha IG Stadium kabadon ha Kohima. La play ka program IG kai ka bande Shibna Island ter halor ka phang Children Theatre Hajawai West Giant Hills District. Ya ketika program la play mensengi palai ba la penyanyi ya ka da ka Sangeet Natak Academy North East Center. Kajing temu ka bakongsan kalong man kringjing wat show ki kena bakin smoto khambai kajing long kongsan ba jing long kodor jong ki drama ba ki theater ha kani ka jok ka pamenta katto kani ka khobor kala kot bakala wanshpi na ka All India Radio Shillong sa shipor kata khobor prabaji ninya sob ga dali station na ka menta ka khobor ha ka tin Hindi ban pan bod ka khobor phareng ka khobor phra khatsan minin baraka por prashteng in pai byang shagani ka station ha ka pinyo snow ki khobor na kani ka than kani ka All India Radio Shillong sngom bhaba na mantai ki khobor na Delhi